jia accident, te ym lah ban khang ïa ki lada ka jingtip lem, ka jingsngew jong ngi shimet shimet ngin sngewthuh ba ka mih na ïing nga shim ïa u shabi kali. Haba nga ñiah ïa ka kali, ngan ñiah ha itai rukom ba ïa lade ruh nga dei ban poi ha ka destination ba ngam dei ban pynthut ïa kiwei. Phi, kata ka dei kaba kongsan. Ka traffic jam balei ka jia, mano ba khlem akor? Ki dei ki driver ne. Ki nongñiah kali, la ym dei u private, la ym dei u kamai, ka mih ka block kali hapoh Ïew Nongpoh, ha Police Bazar, ha Ïewduh, ha Kisor. Dei na kata ka daw kane ka awareness, ka jingpynsngewthuh naduh ki kmie ki kpa ki khun, ki rangbah sngewthuh mynta tang ha shnong jong ngi ruh ka Nongpoh Umden mo ka surok. Ngeh kato kane tylli ki kali nga ong, wat nym ñiah kumto. Ki driver kim dang thymmai, don license ym don, I don't know. Ka rukom ñiah ha turning la wan ka trak nga hap ban khie ban control ïa ka kali. Lada phi ñiah jai i speed iba mo ka rule kan 40, 60, 60, kam da li la at least ngi lah ban control. Phi te u briew.